Nagabenta KHUBOR baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Blaya pi baru kinigilong KHUBOR bamta kasni. Mynsaw shpongut bakentup ya arngut ki Pulit berkawi ke kentai bat katu kanungut ki Briew shnong ha kajing Iather Kuli ha Manipur ha ka nyutrik u November ha bdeng ki Pulit bat Shai bat runar ki bampa la bantem. La Ithuh ba kabor penyat ki suba ba ki deki Shai thma ka kuki kajing Iather Kuli klas dang ha artli ki shnong kata ha kang chup hil bar ha kotruk ka badan ha border jong ka kang pokpi district West Impal. Shushu la Ithuh Baya kita ki bala Mynsaw lara no sha hospital na kabentaban pha suma. Ki Pulit bar ki Shai jong ka Manipur ki lakya saudong bat pen phai Kuli kloi sha kate ka jaka. Ka jinglong jong ka Manipur menta kala kala bala don ka jing khuslai ba ka jing Mynsaw jong ki Briew ka dang kiu. Ka Manipur kala don ka jing yakin at ka bajur hapteng ki meite bar ki kuki. Naduk ka lai terik umi la Ithuh ru bada ki spa ngut ki Briew ki layam bada ki hajar ngut ki Briew la kenria no ya ka jaka ka bakisa.